Hakabaning kong kum kajiseng Khynnah ngi pdiang sngewbha ipisia baro syakani ka online service hakateng ka bathiang tam jong utrar jingi uji skres ta shwa bangin sedang ka jing shkri ka jongi tungin pendam lang shuble ka jing duai hane par blekran ngi wana khamat jong me ban aingu me blekran ban mela ban la engi kumni blekran bangin yai yo ban mane ban yaro ka teng ka bathiang tam ka jong me ho la ngim la ban yakyo shkayen ka bakantang ka jong me henrengi la ban yaro pa lyngba ki online service ki jongi blekran don kat rupat ki bangin pendap akan dikasngi ngapan kini borok teng ci su bathiang tam amen dash shwa bangin le shkamangin ruai na ka jing rai ka basan spa khandai pusau Jisu jem nun bat bamba pen PHI baret kumnga isnei banga biit syayanga banwan syami ban yowan syami ngatrang TRAI bait yang ngawat kang ha kahima kut jong mi a tu ai bangan syong ne nga dakwa kumi ban long ha jan jong mi ai ngan syong mi ba isnei ban bas pun ban long kum tangan sngohun tingan ya roju nom du bad ngan syakri ya miru kum taka pertekan ya uji sudangahi shwa bangan lechu Blei ka jing duai ngan pulie naki shithi ngan pulie naki shithi shkinong rom kalanong ka bakhat pra bat ka shithi shkinong Philippi kalanong ka basau ka dokhat ka bahan rio banyaw ka ba angkumnya namar nga khen ba kita ki jingsha shtom ki jong ka perthais ngi ka ba menta kimlong ai ru em ban ya nujor bat kata ka buram ka ban sapen pau hangi tup hin yakamen no ha utrai hakasngi tanga ong pat tu yakamen to ai ba ka jingya sha jong phi kan pau hakibrio baro utrai ulajan tenginya de Blei jing duai Bleknat kumni bleknat sai siampan ngi wana khamat jome ban aingo eme mela don kat haduk kan ni haduk kan ka khalamat bleknat ngi aingo eme bleknat mam khalam e no ngi bleknat ni kisngi kisnam ki balalet ki ba ngila sha bangila kendu ki jingma jang kan ka perthai ke ba kum uni khanyang jing panga bleknat ubala sapriang hane ka ri ka jongi bleknat ho adi ula sapriang ula jur ha ka ri India ba kari khasi jangtia jungi bleknat ngem tep kum lanu unjana lanu unkut bleknat henrengi tep tang kawe bengin yai pan ba nyai dua yame ba menang da menang yai kershani ni bleknat ba men bengin lat na uni khanyang jing pang bleknat ubala khatai barok hai ka perthai hi barok ka wai bleknat na ya don ka be bangi bleknat ma ben bleknat ngi long ke bleki ba pop bleknat ma sa bleknat ngi ba hoat bleknat hang ne ka par bleknat Kyrkhu bleknat inong kran iban ay ka ba me ko ban ay hangi iwei bleknat don kat ba ngi hin ka sngi brush sngi ma be pop kan jungi pan kene borok ting Jesus Nazareth amen mentangi la posh kapor bangin shashkor ba ayu Blei unkran hapadang jongi lyngba I Mrs Tabitha lingdo ngapdia sngewbha ya phi kong Tabitha lingdo ba phila pelat por ya ka por ka jong phi ba pendon rangkat lambat ngi hakanika por ba pensam ya ka khtian ka jong Blei
There, shua bangin poish kata kapor ngan khot sngewbha ki praise and worship bakin yalam katu kat ni ki jingroi hadian ngan sa IT hadian ken sa IT na ikong Miss Tabitha lingdo. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You, Lord. I want to see You. To see You high. To see You high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out Your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see You. Open the eye, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see You, Lord. I want to see You. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart.
I want to see you. Oh, I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Holy Lord. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Come on, say it. Holy Lord. Holy, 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 you are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of the glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Namta ka burong Blei. Amen. Sa shisen pan ngawan man ai Blei ya piki hab baret baro ya piki kibeki kpa bat komju ya pi baro iwe ibapet ya kani ka program ke jongi hakani ka stem de hab baret hakani ka stem ngadon banya thu ya pi iwe jinga thu khana de shwa bangin sedang ya kata ngakwa bangin ya kabrep ki khamat ngindam ki khle shopo bat bangin ya duai tongin ya duai Blei ukpa jingiamane beneng ni aingo emi nam taki ek baro ya ki jingdon ringkat ki jongme ho wat TRAI wat ada ngimla ban let cheka yeng ka bakentang ke jongme hendengi aingo bangidang yo ekni ka por ban sngap ka kting ke jongme lyngba kini ki jingpen bet kini ki kor ki bor baro ek bamela ai ke jing start ho brio bangila ban shakri emi haki por baro TRAI ngapen kentang kini ki ek baro bat KUMTA mi ka kting ke jongme bak ka bangin yo sngo ko kenrat kin da long usamba babha bahab haka donut ke jing jongi bangin yai say so tang lai posha and reshi spasha shimye ka po badang sa baro aktem jisung ipan amen. De habaret hakanika stem haswa bang tu epi ita ijing tu khana akwa ba pen ya puli lang bat nga ya ka ktin ke jong Blei lada pidon ki kot ba ki kti jong pi pila ban pelit ban pen ya puli ringkat mo ngan pulien na ka kitab u Jeremiah ka lenong ka bakhat phra ka dekat ka ban riu ki ktin ki ba ongkum ni
ong utrai hakmi KUM ka DEWBYRTHA hakakti unong thau KHIEW KUMTA pilong hakakti jonga ku kayeng Israel. Kaktiang ka jong Blei ka ong ba KUM ka DEWBYRTHA hakakti unong thau KHIEW KUMTA ru ngilong mangi hakakti kiba crowbor jong Blei. Nang tangi niya petsyusyo na kitab o Isaiah, kalenong ka bahandre pusaw, kadekot ka ba para ka ong kumni. TRAI, melong ukpa jongi, ngilong ka DEWBYRTHA, bat melong unong thau KHIEW jongi, tingi baro ngilong ka KUM kakti jong me. Dah kabaya day bakinigi artli ki dekot na kakting ka jong Blei, kakwa ba niya tu ipi iway jing tu kanam. Hakata ka jinga tu Khynnah, loong badon hari England, ladon arngot syukurim. Bat kini ki syukurim, ki sngau tenat bahaya kini ki jingbo kai hayeng, mo ki bangi bu ban pen itenat ya kayeng kesem. De loong bahaka we ka sengi ka de ka lingko, sengi ka ba ki ken mau ya ka jinga tu syongkurim ka ba arpusan snem jongki. De KUMTA ki lalet syayo manet hiet, inu itiar iba ki itenat ban bu hayeng ban pensa jingken mau. Dekat bagi dang let syayo loong kila rung ha kata kawe kedukan ke bahe ba ke shibun bah kitiar ki ba itenat hangta dikila jet ka katiar ka ba kila ban tiet dekat bagi dang pet loong ba kila yo ya ka we ka pela ka ba itenat ba ngasumut dor let si kala ban longkum keni ka pela mo ka ba itenat ba ka rong jongka ka dur jongka ka ba itenat bat dah ba kila kata ka pela loong ba kila itenat adu kata-kata. Bat kila ko aban tiet ya kata kapela kamtam kata ka kurem lemo kala itenat bah bakala berkat bala danga tiet ya kata kapela nda poi hayeng ngan sabu hapo almari baki parlok jonga ken yo baki para marjan ken wan ken yo bangan pen baka di kapela ka ba itenat hadu kata-kata den dah bakila klia ka dor kolong ka barem bah namar Blei namar baka di kapela ka ba itenat bah ba pila bani hang ni mo kapela ka ba lasut da karong kesiar ka ba itenat bah desi kata kapela ka ba maki ka kam itenat chusho banyak ni kapela ka banga pen pi tinda bala dep tiet ya kata kapela loong bakila syupet ya bit sa ya kata kapela ka ba itenat dia kat bagi danga pet KUMTA loong ba kata ka kurem kala shim ya kata kapela ba kala bu ka kti jongka kala pet sa ya ka jing itenat ya ka jing wandur bat ka jing thaba ka jong kata kapela dia kat bagi dang pet KUMTA loong ba kata kapela kala keren mo so pela ba kapela ka keren dikata kapela ko ong pimut dur bangalong kum ni dikata ka beri kala pitsa ko ong kum no kum tangam suthu ko ong kokong haka jing shisha ngam deti kum ni kum mapiyo imenta dikata ka beri ko ong pimut kum no ngam smuthu dikata kapela ko ong sngap anya thu ipi ko ong haka baning kong ngadei tang ka DEWBYRTHA ka basau mo kabam dur dandar ka kendo kabalong kti mo ka kendo kabam dur di ko uni unong thau jonga ula shim yanga ula le ayu loong ula shim ya kabat ula knyot kabamat PHI ami email da iknyot atang tu de shaban cha atang haban knyot ba ngi haban penjeli ba yo atang haban sei kabor ban terlihat itu ata di kadau bertalai loong baka kam shimpor shu ni tang kapor ka boru namar hap knyot bahaya ka hap penjeli bahaya ka mo bat hap ban le bah daban selo ka bor baro namar Blei namar bakan long ka bajeli telo kat bau ta unong thau ya ta kapela unang pen kelan bahaya ka unang penjeli bahaya ka uhapan pres bahaya ka loong makataka DEWBYRTHA kala lenyar long dia dah mo kalau to sangi sekendra ni ngalapang palat amla syu mo ngalapang palat pi knyot kan ni sangi no hendai loong ba utau nong thau ong ngampat dam di endala dap nang ta loong kat ba kata kajing sak selang kadang don hakal ong empat dap nang ta loong ulah shim sayaka bat ulah bu ha kataka kalong kum ke spinning wheel ni ong syaka ka basyat pulun ulah bu hang tabat ulah pensyat pelun ya kataka DEWBYRTHA di ong hang ta leleng ngasong kum ban king bayong
Namar bakata ka jing shat stat jong kata ka syaka. Mo kalanang penking bayong syusyu. Ko hang taling ala lenyar ngolong sangi second rat sangi namar belai namar ngalaking kali pelan. Hendai utau nong tau ong ngampat dap. Di ko angkat ba kata ka jingking bayong ba kata ka jing sat selang ngampat ngadang ngopang hadu kata-kata ngampat la sya hadu kata-kata loong ba uta unong tau loong ula syim yanga. Banda ba ula syim yanga na kata ka spinning wheel na kata ka syaka wala de penwandur ya ka long ula bu ha ka wei ka jaka ka bangi ong kalong ka oven la ni kalong kum ka tundur mo ka badan ki nga ki barhem ki baklut hang ta ka ding long ula syim ula bu yang hang ta hang tali le kata ka do pertakala lenyar kalau ani ko kenrat ap bu yang aku mahani ka por ko ngampat ja kita ki jingsat selang kata ka jingking bayong ngampat ja andai mentala bu senya hang ni ha urngau baklut bah ha kata ka ding ka barhem hang ta ko ngala tiet bang la lenyar ngol tosik kenrat to sange no ngala pang palan ndai lo ong ba utau nong snau ong la kerngak ka kli ong ngampat dam dah harin kat tukat ni por loong ula syim ya kata ka pela mo ya kata ka DEWBYRTHA bala penlong pela ula bu ha kata ka almari dik ong suki kawan ka leer ka badat ha hang tak ong alas ngo kham he men sim ong peleng man ta ti ladap ka tu mo ngalah lat na kitu ki jingpang na kitu ki jing terha baro Hendai ko angkat bang ngadang syong kumta ngadang perkat ya kata kal ka ba be nga kinsan ula syembang nga bat ula sweet sada kata ka rong ka ba semah do kata ka ong hadu pangalas ko man set men sim jang ngam laring men sim syu ngoko kenrat pilih ayu sakum ni nga ba ndala dap ula dap ban ai rong dak kata ka rong ka ba semah bah kata ka rong ka ba ngalaban ka ba khalan bah Ndawla dapan airong ya kalong ula syembang ya kata kapela bat ula bu biang ha kata ka oven bat kata ka jing klut mentala ong ka kham klut laisha ya ka ba meningkong hang tali leiti kata kapela ko ngam tipsyuk e ka banja kala lenyar hang ta ko ong balai pi le yang akum ni kenrat mo balai pi tau yang akum kapela andre balai pi le yang hadu kat ni kala lenyar hang ta kala yam hang ta de ha ka ba khadu kata kapela ko ong mat edep syatu mentangam tip syuk ai ka banjana ni syakmat hendai tang ko we ngan chu shan ya ba thau ni unong thau jonga kat ba ule yang ngan chu pen ko ngu ba bala ong bahang ta kata kapela kala shu ngap no kala shu ngan shu IT bet kat ka ba uni unong shna ule yang badala ong dala dap nang ta da kata kamen siem ka basngosi da kata kamen siem ka basngoram baka hapan sya ya kita ki jingpang ya kita ki jingsat selang ya kita ki jing terha baro loong ba uta unong shnai kata kapela ula syem ya ka kam tip syuk ong tip unik sake tip nang ni sake pat ka jing ka bangan mat nang ni sake pat ka jing sat selang ka bangan mat nang ni hendai ong tongan chusyan ya ben din daula syem ya kata kapela ula bu hajan ka yet bat nang tau ong kata kapela ong topet ken menta pet yala di hakayet kata kapela da ka jing snurem ki khamat ki banok syapo long suki kala khaliet ka khamat ban pet yala di bat hamar ba ka pet yala di ko wow dai mangasi kan ni kapela kumno kumta ngamdai ka tu ka khendo ka ba menne ka ba khti ka bam dan dur dandar wow menta ka dur ka dar ngam jumut dur bangan long kapela ka ba babrio bat ka ba itnat hadu kan ni ba kata kapela ko ong ka dai kumta ken kong bala shna bala penwan dur yang PHI menta nga ha ka khti jong phi ngadai kapela ka ba rem dur bat ka ba itnat hadu kata de hapret kan ni kalong tang ka jinga thu khana ka balingkot Hendrik ke ka ba ngi yo ka jing hikai lyngba ini ijing tu khana ka jing hikai ka long ka tu kan ka bangala puli na ka ktien ka jong Blei ha ka kitab u Jeremiah ka lenong ka bakhat phra ka dekhat ka bahnre ka ba ong ha khmi kum ka DEWBYRTHA ka kti unong thau KUM KUMTA pilong ha ka kti jonga Mga bat mapiru ni long ki DEWBYRTHA ha ka kti u TRAI u Blei unong thau jongi ka ktien ka jong Blei ka pen kan mau yangi ba u Blei ula thau yangi Genesis kalenong ka ba ar ka dekhat ka banyo ka pen kan mau yangi ba u TRAI u ba u Blei ula thau u briu na ka domet ka kendo bat ula persat haki thliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing bat uta u briu ula long ka men siem ka ba ngem dai ban kalet
bangi day ki jing thau ki ba kodor jong Blei la thau yang nga pa ya pi da ka domet hende u Blei ula ayangi ya kata ka jing ai ka ba kodor ba kata ka long ula persat ya ka jing em hapo jongi namar kata ngi long ha ka kti ka jong u Blei u ba don bor ngilong haka keti jong u dai ma u ubala penwan dur yangi ubala shna yangi ubala ai bor yangi wat haba ka jing em ke jongi ngi haban mat ek jing ngi haban mat ek jing pang ne sikum haka ni ka por ngiong balai kini ki ek wanja balai ko try teng ngilong kum bangi kli ya u Blei bo balai ko jisu balai ko Blei kalong kum ni balai ka ja kum ni ngim su thu Henry ka keting ka jong Blei ka pen ken mau yang ngabat ya pi ba kum ba kalong tu ka pela mo ka ongan IT bet ha uni unong shna yang nga utip khamba ma u ka e ka bajana din ngam tip Henry nga nget bet bak e ka ba ule ka ba batam nama kata ka pen ken mau yang ngabat ya pi ru bangi dei ban IT hau Blei ngi dei ban shanya ha ki jing penya jong u wa teng ngilong kum kani ka pela ngi haban mat e ki jing ki bala knyot engi Nilamat ikijing pang ki basngong ngi sat selang yang ani ka pang palat teng ki wan kijing ki balong kum ka tu ka spinning wheel ki ba penking bayong yangi teng kawan kum ka ding ka bakan tha yangi wangi masula syashu yong balai kum ni balai ka jakat ni kat ni henrengi dei ban ken mau bah ka bakut ke jongka u Blei u don ka nong ka ban ayangi ladang ni shushanya bet bangi nget bet ha u un ayangi ka Kyrkhu ka babam jukut cheki bam jukun nang ta ka sam ka bashi spa lai pukan dai ka khat ka bakhat saw ka pen ken mau yangi ba u Blei udan ka bor bat ka hok ban pen wan dur yangi she shaka jinglong ka bajanai saka kring ko jong Blei ka sam ka bashi spa lai pukan dai ka bakhat saw ko ang nga ai ngu ye me na ba me la thau itieng bat playanga la thau itieng ka ba mot la thau ha kata ka dur ka ba u Blei ula design bayangi kum ka tu ka jinga tu Khynnah ka tu ka pela ka bam dan dur dan dar ka bri tang ka domet Henry kum no bu tu nong shna ula penwan dur ya ka mo wala ka haban mat kita ki jing pang kita ki jing sat selang kita ki jing klut jong ka ding Henry ngi ha ka bakhat du kala long kata ka pela ka ba itenat balai uta unong thau u haban ya lyngba kita ki jing shna ki ba pher ngi kin mau ha ka po ba ka pela mo ka tu ka pela ka ba utu unong thau ula knyot ya ka ko pelan no yang ngala pang la sat selang dei tu nong thau em ngam pat dep kabamut ayu ula le kum tu namar uhaban penjeli ya ka namala da penjeli ya ka tu ka kendo ya tu ka DEWBYRTHA kamot kansa kanum long ka kendo ka bajeli kum ta da thau ya karu kanum wandur uhaban bu ya ka ha ka tu ka spinning wheel balai namar haban penwan dur ya ka kum ka pela ka ba itenat ban haban shna dur nam ka kendo ka long ka bam dan dur kum ta uhaban shna dan ban penwan dur ya ka uhaban bu ha ka tu ka shaka ka bayat pelun nang ta uhaban bu ya ka ha ka tu ka oven dan ya ha ka tu ka jaka ka baran kitu ki renga ki barham ka ding ka barham namar ki nong thau KHIEW ki habala dep shnai o KHIEW ki haban bu ha ka eka kenja ka baklut lem kumta ka tu ka jing thau ka jong ki kala ban orpat no namar ka ta utu unong shnai ka tu ka pela haban bu ha ka tu ka jaka ka baklut ka barham kenang ba ka tu ka pela kan mo kan bha bat kanum orpat nang ta pare namar bakalong ka bakalam don dur ka bam don ki dur haka wapan senret da ka tu ka rong PHI hang ni ru ka ni ka pera ka don ya ka dur ka ba itenat wapan sut da ka rong ka ba hooi ka tu ka pela ko ang ani ka rong ka bam la sha shu ka ba sama palat hendeng yo i bakalong pen ban ka rong ka ba ne scam peng i la dasat ya ka ni ka pela ru ka ni ka rong kam khuit de namar la le ya ka da ka rong ka ba pakka ba ka ba ne mo ka ba ne bha ti kum ta haban sut ya ka da ka rong ka ba long strong bha ka ba khalan bha kanang ba ka pela kan long ka ba itenat bat ka rong jong karu kan pernai bat kana itenat sa nang tangi i ka ba khat do ru haban bu biang ha ka tu ko oven ka ba kham klut chu shu balai kanang man penong ka pela ka ba peng i kan ni ka pela ka long ka ba mo ka ba lawan dor bha Tenamar kata ka pen i yang ngiru bangir teng haban mat ki jing ngi haban mat ki ta ki ding ngi haban mat ki ta ki yong ki ba pen shat ka pen king bayong yang ngi hendeng ngi de ban ken mau bala thau itieng bat phla ngi ba king ka jong Blei ka
nga ai ngu email ma mela tha itiang bat phla yanga ki ba phla ki kam jong me le singim so thu mo ya ka jing trai ka jong blei ya ka jing penwan dur jong u yangi henry ki ong ka mensiam jonga ka tip ha ya kata ngin shania bet ha ka jing penyat ka ba start jong blei nang ta ka ting ka jong blei ka pen kan mau ru yangi ka pen kan mau ru yangi ka khot yangi bangi de ban shania ha u blei hakipor baro ngire ban shania teli ha u namar habangi shania ha u blei udan kanong ka ban ai ngi ban ngi ikum tu kum ba kapela ha ka ba khadu ka ka bang yo i na ka tu ka do bertha ka kelalong kapela ka barem dor kapela ka ba itna adu kata ka jing em jong ha ba jong phiru u blei ukular ba on ai ngi ki jing Kyrkhu ki ba lai pausha bat ki jing Kyrkhu ki ba kerhai habangi kloi banyai sha bat ban shania ha o ka keting ke jong blei ka pen kan mau ngi uwe u shakri jong blei u tau de ujob ru ulama e ki jing e ki jing pang la knyot e ka men sim jong o ulapang mdi tang ha ka do hende wat e ka men sim ru ulama e ki jing ki balong kom ta ki spinning wheel ki ba pen king bayong yo o ulama e ka ta ka jing kan tha ka ding ka ba shirkai ka ba u sngo kom man luet no ka jing em ke jong o henry yo i haka kitab ujob kala nong ka pesan ka dekat ka ba prab ka kanda ujob ong kom no ong ngangan wat ya ublei nganda IT la ka kam ule ki ki ba krau bat ki ba pla ki ba mla nyo ujob unget bawat hapreng ba umat ki jingpang ki jing hende unget ba ublei udon ka plan ka ba krau nam ta jong o namar ka tau ongan shania bet ngan IT bet ha ublei bat ngi ina kata ka jing shania ka jong job haki ksangti jong blei haka mon ke jong blei la ong ke ka bala jal ong job kala nong ka ba apply ka khat ba chau ong endaw latin ju yanga ngan mi no kom ka ksiar bat ngi ishisha ba ublei ula Kyrkhu ya ujob bon sha ya ka ba ula dan ha ka ba menengkong ula yo byang ki kon ki kiti ula yo byang ki jingdan jing em wat ka jingkot jingkya bat ula em slam bon snam kata ka dei ka ba ublei unle na ka benta jang ha ba jong phi wala lang di ban mat shipor ki jing wala lang di ban mat shipor ki niki jing tenju henry ublei udan kan nong ka ba krau ban ayanga ba ja phi tang lada ninget nishania hakik sangti ki badan por jong o to Blei un Kyrkhu on ya rap lyngba ini ku bor ibaret un ai bor ya nga ba ya phi ki hep ki baret ya ki balasan ba ngi baro ba ngiru ngin shania ha ka jing pen yat ka ba start ka jong Blei na ka banta ka jing im ka jong ni u Blei un Kyrkhu ya phi baro u Blei na ngam ta ka buram jong o amen Ngangai ba fila shashkor bhai ke eka ba imis tabitha ila kran hapreng jongi to Blei undang Kyrkhu ya fi mis tabitha ba ka jingiaseng jong pi but una pen kran kam ya pi na benta ki kam ki jong u te mentang ila poish ka par ben waina tengen ya raina ka jing rai ka ba sanspa khandai punyo ban ngasngewbha ban khaji ikong mis tabitha ba in pen waina ingin ka jing shkri ka jongi Ngilong ki Khynnah ki barit gaspa ban burom rungem don ban long ki nong TRAI ki jong mi konong pen emba it ni mon ki Khynnah Kristan baro don katoma man kasni banjob ki pom barit bakra koji suto ya rap yangi kado nun bun sin kadablin dajing sarong banjing snow Kiktin pen snow singi shat kran ki man bitar ki miteng to ai ngin kran kiktin bambang ban
ba rocky jings still ngin job ugap ten jongi on I bor ngi day ban ba ka ding puna gi ken na ba ro hakari ban it ban shakri man kasngi yuji su Chris utrai jongi. Tungin ya wai. Hakabawai no jokane ke jing shakri ke jongi. Tu ai ba ke jing it ba ke jong Blei. Ke jing sis pa ke jong kun uji su Chris. Bat ke jing selok umen se ma kun. Kan long lem ringkat ba ke jingiaseng Khynnah hang ni ha pohkseh. Bat ki wei ru ki ba it ban shakri ke kerteng ke ba im ke badan bo jong utrai unong em jongi. Minta ba syadu ki bom jukut ru. Amen.